sin hagani ka video bat hagani ka por ini page ya ka way ka post na uday way na ki enong yalam barapa lani way na kinong ya sai ai balapau hagani ka jala ka jungi bat uday ru usamla rangba jong kani ka jala ka jungi bat ubami naga benta jong upai ba naga benta kayap ka im ka baha kamia te kani ka post pat pa katkum ka ba niu i kalong ka aka ka ba penkendit pat ka ba penkendit benriu ya kipai ba hapo kari kasih mo ka ba ong ba syapi ki parari ba robat jun kharjari ka pus ka jung i ka ba ong ba ha ka jing yakun persya ya ka jing pendon kam bisa bantit vote ha ka por election ka ba dei ka kam be an bat ka kam ka ba bu jingma ya ka sensyar pai ba kawei ka ba ngayu i kalong ba ka jing ai pisa jong pai ba sya kanu ka parti ukur tong ha ka ba pau syai ka pen pau ba ki pai ba kia raikut kila raikut ban om di tat dor su ialah ka vot ka ba kordor jong ki hei ho ko ki pai ba kila start bat kila sngiu thu ialah ka hok te halor jong ni ka pus te ngim tip mo ini ru ide way na ki samla rangba ibaju kran bat ibaju mi bahasa ki pai ba bat hakisnem ki balale bat hakisnem ki ba menshwa ide way na kinong yalam pang bejungi tangba imla ban poi sya ka thong mo te snubok no ba imla ban poi sya ka thong house nem ar hajar ar sau ba imla ban poi sya ka thong ba yeng na ka UDP de ineru ide way na ki ba kren bat ki ba persya bahaya ka jingle jong ba ardan te kat ba ha kani ka puspat ka ba pen candidate benriu lani ka ba pen thamula bat ka ba pen perkhat pat ya ki ba pun ki pai ba hapo kari khasi bat ha kani ka jelahi jungi baro oi ka pen candidate mo marsin ba imi na ka UDP kum uta uriu dekhot jong ka UDP pat kum uta upa don benta bat ka UDP ndrei ulami no bat marsin ba umi ula pus no ya gani ka pus ka jungu sya ki pai ba lengba jong ki rensan sosial media ki pai ba baro ki ui bat ki tip bat kila pule bat pun ki pai ba kila kendit bat bunru ki pai ba ki ba ong ba welcome to VPP ba robat jun kharjarin bat tang ba pidei kumedai mengi tang unong kersyang don ru ki ba pus kum kita bat don ki ba komen kum kita ngayui mo leng ba komen henry ka ba pelengok kalong ba iong ba lada ki pai ba ki ai pisa yano bat ka ba ki mensim ki raikut lada syaka parti lene yau kertong kalong ba ki pai ba ki lasnuthu ba ka siwut ka jongki kalong ka barem do bat kinom di tatsu ya kata kavut ka ba kordo ka jongki ngamar ba sin bakila ai pisah ba ki pai ba kila raiku ya political party hapo mikhalea ompat judon political party ha mikhalea ka jongi ka ba krong lane ka ba ki pai ba kino donation kumbano donation ya kanika party ka ba yalam da iba ardan kanika party ka ba ki pai ba kidas nyu ik bat ki pai ba kidas nyu jang kidas nyu ju syu jan shipara kum shiying shisem ki lek da ka mensim ka bakhuj pat ki lek da ka mensim ka ba donut ka jongki walada kimyo ukhaban bam hing walada kimyo banno donation na ka benta ka bha ka miat na ka benta kanika party ka political party ka badang temang te kene ke ken kedai ka ka ba pen kedet benriu yole se ini i rangba ani isamla rangba na ka cela ka cungi ba robat jun kharjari ba insarung no shaka voice of the people party
hakis ki bansawan bat hakis nem ki bansawan ya katanya patip baki rustat bat kiru sempang bakin rum syakani ka parti kenang ba kajala jungi kante bat kan ba kan miat kan telibiang melon kum teli ka bol mo kum ka bol ka ba la ban telibiang belon ka wei wat hapdeng jong ka jingya pat ke jingya pra kum ne krai paro kini san telip yui alala ka jong andre ni kermen ba ha ka wei ka singi leng ba jong ka ne ka parti bat leng ba jong ka ne ka voice of the people party kala ban telibiang kum ne kum tu ban pen ya telibiang kaju bat kenang ba kanom ya praya pret kari bat kejai indeu nginyeng teli rang ba hapo kani ka skit kajum te parlok parjor kani ka video nomor ban kran tang kini ki video kuble ye pi baro bat kuble subun ngin sai kan pat haki we pat ki benta te lada pidang don ki ba ngin ya kran kila ban komen dan ba ki comment section ki jom kuble subun ngin sai